Kong David, phi i kumno ïa halor kane ka jingïakhih, halor ka jingrespond jong ka government hi halor kane ka jingïakhih? Ka jingïohi jong nga mynta ka sngi nga poi hangne mo ban wan support ïa ka Green Tech Foundation lyngba i nongïalam jong i Bah Nonglang bad kiwei pat ki members mo ki hangne. Ngi support ïa kane ka indefinite hunger strike jong i halor ka issue ba i protest ïa kane ka Lumpong Dam project. Te haba ngi peit ka long kaei kaei kaba ngi don kata ka jingsngewkhia kaba khraw haduh katta katta. Nga dap da ka jinglyngngoh ba balei i Chief Minister im don kata ka responsibility te, peit ïa condition jong i, jong ma i Bah Nonglang long kumno, condition i is getting worse day by day. I nang tlot, nang tlot, nang tlot. Lada jia kumno kumno i halor kane ka jingshah thngan ka jong i, kaei ka sorkar ka jubab ïa ki paidbah te? Kane ka issue Lumpong Dam kam dei ka issue kaba shu ong kaba rit kaba ria. Kane ka dei ka issue kaba heh bha. Ka point number 1 ka long ba kane ka Lumpong Dam, ka project kaba ki thmu ban buh ïa kane ka resort and spa mo. Nyngkong kan ktah ïa ka mariang. Kaei kata ka temporary ïing ba ki ong ban shna. Ka dei, kam dei satia kumta, ngim lah ban ngeit ba ka dei ka temporary. Ka dei tang ka jingpynthame kane ba ki ong temporary em, ka dei tang ka jingpynthame. Hynrei ka jingthmu jong ki ka long beit ban buh beit da ki permanent, da ki festival, da kiei kiei. Ka bad ka ktah ïa ka mariang, ka ktah ïa ki doh um doh wah. Bad sa kawei ruh kaei kata ka jingmut jong ki ban pynlong ïa kata ka resort and spa sha uta u dewlynnong ba don hapdeng kata ka um. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kata ka Epstein Island. Nga kynmaw ïa kata. Ba kane ka rong, ym dang kata ka jingma peit. Ka ri jaitbynriew jong ngi mynta, kine ki, ka jylla ka jong ngi khamtam ka nang kiew nang kiew em ha liang jong ki shynrang mo, bad ki kynthei ruh kiba ngop ha u drugs. Ki shynrang ki la ngop mynta. Mynta sa kaei pat ban khroh ban khring pat sa ïa ki kynthei ban wan sha kane ka spa ha kata ka kyrteng ban ïoh kam ïoh jam. Lada ki don kam ban buh ïa kata ka spa, balei kim leit sha kata ka nongkynmet, ki bun pynlait nongkynmet traditional, nongkynmet jong ngi Khasi jong ngi lei, cultural jong ngi, ka don lypa kata ka nongkynmet ban pynrelax, ban pynjah thait ïa ka met jong kino kino ki briew mo. Te balei ban don kam ban rah da kata ki spa? Ka tourism jong ngi, ki ong ban boost, in the name of boosting tourism. Ban boost kata ka tourism. Ka tourism jong ngi, ka jylla jong ngi, ka don lypa kita ki tourist place, kita ki jaka jngohkai pyrthei kiba itynnad suda, kaba ki khring ïa kita ki nongjngohkai. Balei ban don kam ban buh da kata ka spa ban wan khring ïa kita ki nongjngohkai? Kane ka dei beit kaei kaei kaba dei tang na bynta ka jingmyntoi shimet beit jong no re jong no. Bad jong no re jong no, bad jong ka sorkar hi. Te mynta kane ka jingthmu ka jong ki ban buh ïa kane ka spa, ïa kane kiei kiei, kan pynjot te, ka long ka jingthmu tang ban pynjot hi ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nga teng ong kata kam dei tang ba ka pynjot ïa ka mariang, hynrei ka pynjot bad ka jaitbynriew jong ngi ruh. Namar ki briew mano ban leit trei ha kita ki spa, dei ki kynthei jong ngi, ki briew jong ngi, ki khun kti jong ngi hi. Te kaei kaban jia ki ynda ki leit kita ki spa, ka spa kam kut tang ha ka spa. Bun kita ki khubor kiba ngi tip mo, ki news kiba ngi i, ki khynnah kynthei jong ngi ki poi sha Delhi, ki poi sha Bombay ha ka kyrteng ban leh kita ki beautician, ban leh kita ki spa. Ki kut pat dei kumno, ki put poi sha kaba shah kidnap, poi sha kaba shah die sha ki jaka ba ym dei ban leit mo. Te kane ka buh ka jingma kaba khraw haduh katta katta kaba nga sngew ba ka sorkar ka dei ban, la kumno kumno ka dei ban scrap ïa kane ka project, Lumpong Dam project. Lada ka kwah ba ki paidbah kin shaniah ïa ka, hynrei lada ki dang bteng beit, nga tharai baroh ki paidbah kin ym shaniah shuh, ba nga khot ruh ïa ki paidbah baroh jylla jong ngi ba kin wan ïa ka ban support lem ïa kane ka project, ïa kane ka issue jong kane ka, ba ka Green Tech Foundation mo, ka dkhun. Namar kane kam shym ban mut ba ktah tang ïa Lumpong Dam, ïa ktah ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki khun ki kti ki jong ngi hi baroh kawei.